spesial bat kini ki bai sendrang lang bat nga bat kumjuru ngai kublei trai ya ublei trai kendrat ubalap li kalat kalenti hakane kasmi kabamenta bat khamtame ngai kublei phi kinong bisal kiriu rangba jong kasenjuk bat khamtam ye phi ki helperit ki samla ki longkmi ki longpa ba philai latpor khnang hakane kasmi kabamenta temta nai kane kajing rai kabakateng kashat sup mensim shat sup mensim chi snap baju penlong hapor peren te shat ai go you play nong thao dajing siuk men au ngin pen pa koran kensan hey go te go ti ninya peni la u sum pya la u tu ya ringkat panjat batu pai la para riu khen kut para riu khen kha to se ki kha do cha rupa palin pen ki halat punsha ki ne maro ki dai jing ai lu ken ra para riu khen kut para riu khen kha to se ki kho dhar cha rupa palin pen ki halat punsha ki ne maro ki dai jing ai lu ken ra ding ding radio kasih men sinta thi ki chat kisin ringkat kembut kata muri taka jing men niya beli ki du halam hey kipen wan sur jaka jing shat ban pen wan dur ide soti kishat kersi kirang kinsai ki shat masti para riu khen kur para riu khen kha to se ki kho thar che rupa panin pen ki alam pusha ki ne maro ki ne jing ai lu ken ra para riu khen kur para riu khen kha to se ki kho thar che rupa panin pen ki alam pusha ki ne maro ki ne jing ai lu ken ra kiriu rupa kiriu kemen di ai musim bahkan berhem kas chat kat len kan pur kan pe karyang tendrai kiki kiki koran kinsan hey ko the soti laka mansian ninya pendi la usem pya la u ya ringkat pansian ba u pai la para riu khen kun para riu khen kha to se ki kho thar che rupa panin pen ki halam pusha ki ne maro ki nei jing ai lu ken ra para riu khen kun para riu khen kha to se ki kho thar che rupa panin pen ki halam pusha ki ne maro ki nei jing ai lu ken ra